Perlok be mata sajisian nga pediang subhai pi ha kene ke channel bani blog ka sarkar ka tmu banchna ya ki hotel ki bapaka bat ki jaka shong thai bai tenan banring ya ki nong jong kai ki bakiu kordan ka sarkar ka khmilenti ban yo nong hadu gomba sia jar khandai spa phrap we klor tengkla lengba ka bai wai kane ka jing tmu kan penlong ban yo ya ka kam ka jam ya ki khun samla bat ki nong shong shnong ha ka thanya ri bhoi ban pendon kam ya ki jaka ki balong thala on yoslan jong ka mekhlia energy corporation ltd MEECL bankin penmi pisa ya ka sarkar kalaya soy bar ka Indian Hotel Company Limited IHCL ka badai hapo ka touch group ban penya ya kane ka resort kat kum ka jing penchai now chief minister ukan rat ke sama omdan kano ka jingte ka bathia permanent construction ka ba onsha banshna ha ka deulanong lumpong deng khnang ban om pensniu ya ka mariang kane ka sarkar mekhlia ka jongi em tip ka plan kumno kajing plan jong sarkar em ka mut ban penyo ya kata ka pisah ka tengka ya kata ka roi ka par ya kata ka kam ka jam ban yo kam gi khun samla na ka thanyri bhoi kumbala ong kunrat ke samang ong ai phiprlok kata ka bakla enda kelashna ya kata ka resort ya kata ka tourist ya kata ka jaka jngok kai ba pher hang to po ka delonong ong ai phiprlok em haum nyam em ong ai pm kita kharsda ken sa tre hang to ide kita kharhi ki ban tre ki ban kta ki ban jngo ki ban pej ya ka to jaka hadam nalor sagataru wan sagene ki briu ki ban bar ki ba pher ngo ong ai phiprlok em kham tam le ki ne ki khar le em ngo ong ai phi hakale si sin bread plastik chana hang tu bread plastik umso hang tu bread bilor biar hang tu bread ke hang tu em gato kadam em baro kan sakelut da ka plastik sedang ong ip lada ka sarkar mekhlia ka jongi lada ka shna ya ki jaka jngo kai halumpong deng haum nyam ngo ong ip perlok baro gato kadam em kan sa tuilut na ki plastik bat na ki bilor biar bilor kiat ki plastik ka umru kalong ka balati kam sngur syu kum baga sngur menta kam long syu kum ga driau kalong thik ka pung ka basum ki muj ki masi ka tu ka nyam kan salong kumta nga ongai phi perlok haba kishna ya ki resort ki jaka jngo kai hang tu hapo ka deulandong ha nyam nga ongai phi perlok em ka tu ka dam baro kan sa kala shadulut nga ongai phi perlok ya ka bangi de ban persyangi haban persyabe ya kum bane ka sarkar mekhlia ka jongi em ngimla shanya namar bane sarkar mekhlia ka jongi em ka ai wai hang ta ka di hang ta kat kum ka jing plan jong kan rega sama nagan riu post nem habakut umakhar ki bari ki barjela kin sayo permanen ya ketua kendeu ka siap hang tu hapo ka lumpong deng ngaong ai phi wala dau kan rega sama open pau mangi boro-boro pelio i bau ong wa ai tang riu post nem ya kata ka jaka ya ketua ka jaka ha te hapo nyam ya ketua lumpong deng ngaong ai phi perlo kane bro ka de tang jing syukran lakren rumah labit ngong ai phi habaki briu kelashna habaki briu kela penia ya katu ka jaka mano briu bala ban ai klem permanent hab ai permanent ben namar baka jaka kala jot ka jaka kala jaklia kala dap tang dak plastik dak bilor habaro katu kadam habo konrat sangma ulo ong tang repos nem nga ong ai phi perlok suki em lada ki barjela kin yo ban syong trai hang tu em kin sa syong permanent ukan rat ge semau ong ngim ai permanent henry kat bagi barjela kin nong simwai hang tu kin sayo permanent kata ka jing sha kran sneu bhaw wat jo island ada pi ai lat ya kane kamut kine kin nong simwai kamut kelayo permanent ya ketu ke jaka haum nyam namar balai ukan rat ke sangma ubu unri posnem henry kin nong simwai kin sayo permanent to dai perkhat bha bhaya kata ka jing sha kran nengkong gede ke jing ai wai nengkong gede gen ri posnem habakut kin sayo permanent ya ketu ke jaka hang ta pin soi i ka jabo ka jaban ka kan salong thik kum ka jata jakriu ka la jakria par ka habakut em ka tu ka nyam em menta kadang long ka basngur ka bakhoj ka bes bhas suki kan salong syadut syasau hang ta tengelatip ba ka tu ka nyam kam long syu ka be tenan hang ta menta phidangnya i bakalong ka be tenat bah ka tu ka jaka baro Henry nga ong ai phi perlok suki nga ong ai phi katu ko nyam baro kan sa saulut lada kinong simuai kinyo bansyong ha katu ka jaka